Ta ha kane ka por nga don ïa kaban ai nguh ïa U Blei sa shisien pat ba nga lah ïa kaban wan biang sha phi lyngba kane ka program. Nga ngeit skhem ba man la ka por haba ngi pyllait ïa kane ha kane ka sngi Sunday, ha kane ka por 11 baje ka la long ka jingmyntoi kaba khraw. Bad nga da ngeit skhem ba ngin ïai pyllait ïa kine ki jingkren ha ki jaka kiba bun, khamtam eh haba ngi don kito ki local channel. Bad nga da ngeit skhem ruh ba U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba ïohsngew. Bad nga da duwai, haba nga pynkhreh ïa kane ka jingkren nga la duwai ba haba phi ïohsngew ïa kaba kum kane ka jinghikai, kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa kawei ka jingkylli kaba lehse kaba eh tam ïa ki briew ha kine ki sngi, haba ki poi ha ka jaka kaba kim tip kaei kaba ki dei ban leh. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi ba kane ka jingkren kaba ngan ai mynta ka sngi kan long ka jingkren kaba kan lap ïa phi ha ka jaka kaba donkam. Bad nga da kyrpad ruh ba phin ym phai shane shatai, bad phin ym pynlut kai ka por jong phi shawei pat lane ban off noh ne ban pynlip noh ïa kane ka por kaba mynta haba phi peit ïa kane ka program. Namar phin ym lah ban sngewthuh lada phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad hadien kata phi pynlip noh bad hadien kata phi peit biang, phin ym lah ban ïoh kem lut ïa ka jingmut kaba U Blei u don ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jingkren. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba phin sngap ha. Nga ngeit phi la ïohi hapoh kato ka screen jong phi ïa ka kyrteng jong kane ka jingkren. Ka jingkren kaba nga don ban kren mynta ka sngi ka dei hapdeng jong ka jingïashem jong nga, hapdeng jong shibun bah ki briew hapoh kine ki katto katne tylli ki snem. Ki don ki briew kiba ïakynduh ïa ki jingjia kiba eh ba eh ha ka jingim. Ki don ki briew kiba ïashem ïa ki jingjia kiba kham pher kham kylla, bad kiba ym don ba lah ban jubab. Bad nga buh da kane ka kyrteng mynta ka sngi ïa kane ka jingkren, nga ai kyrteng ïa kane ka khubor jong nga ha kane ka por: Balei Trai mem leh ei ei? Kata ka dei ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba nga don ban kren sha phi mynta ka sngi. Balei Trai mem leh ei ei? Phi tip balei nga buh da kata ka kyrteng? Namar nga la ju ïasyllok shibun ki briew. Nga la ju ïakren, nga la ju ïakynduh bad ki la ju phah khot shibun bah ki briew kiba ïakynduh ïa kiei kiei kiba kim lah shuh ïa kaban jubab lane kiba kim ïoh jubab ha ka jingim. Bad ynda haba ki poi ha ka jaka kaba eh, na phi peit ïa ka jingim jong kito ki briew, nga sngewsynei. Namar ynda haba ki poi ha ka jaka kaba kim nang shuh ban pyrkhat, balei nga shakri ïa U Blei? Balei nga ïaid, nga duwai, nga leh ïa kaei kaei kaba dei, nga pyrshang katba lah ban leh ïa kaba dei thik katkum na ka ktien ka jong U Blei? Pynban nga ïakynduh shibun kiei kiei ha ka jingim. Bad kata ka dei ka daw ba nga kren ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Balei Trai, A Blei jong nga, mem leh ei ei ha ka por kaba donkam? Balei me sngap bad balei me ïeh kumto? Nga pule na ka Baibl nga ïohi ba ka jia kumta thik wat naduh ka por jong ka Baibl. Bad kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh. Lada phi ïakynduh ïa ki jingjia kiba phim lah ban batai bad ban pyrkhat, sngap bha ïa kane kaba ngan kren. Bad lada phim ïakynduh ïa kita ki jingjia, hynrei phi tip ïa kiwei pat ki paralok jong phi, kiba ha ïing jong phi, kiba don ka jingïadei bad phi, kiba don hapdeng ka jaka kaba eh bad phim lah ban ïarap ïa ki, kane ka jingkren kan ïarap ïa ka jingim jong phi ba phin long ka jubab ïa kiba bun. Nga la rung ha ki ïing ki sem kiba ïakynduh ïa ka jingduh noh jong kiba ïeit ba thoiñ. Nga la ïakynduh ïa ki ïing ki sem kiba ïakynduh ïa ki jingjia kiba ki sngewsih, ym dei eh tang ba ki shu leit na kane ka pyrthei kumto, hynrei ki dei ki jingjia kiba bym sngewtynnat. Lehse lada ngan ong nangne, don kiba ïakynduh ïa ki jingjia accident, ki jingjia kiba kham pher, ki bym poi pyrkhat. Bad kito ki briew ki don ha ka jaka kaba eh ban pyrkhat, ka kulmar thlem ka jingmut jingpyrkhat. Ka kulmar lut ka jingngeit, ka kulmar lut ka jingsngewthuh baroh. Kulmar lut ka ïing ka sem, kulmar lut ka jingïaid lynti baroh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi peit ïa kaba kum kata ka jaka, kane ka ktien ka jong U Blei ka dei tang ma ka ka jubab, ka solution ïa ka jingim ka jong phi. Bad ngan pyrshang ïa kaban ïarap ïa phi lem na kane ka jingkren. Phi i, da phi pule na ka Baibl, u don uwei u briew uba long ka inspiration ïa ka jingim jong ngi. Une u briew u dei ka jingai mynsiem kaba khraw ïa ki briew kylleng ka pyrthei, khamtam kiba shakri Blei. Uta u dei u Job. Ngan pule phi ïa une u Job. Lehse ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat shuwa ïa kaba ngan kren ïa une u briew. Une u Job u dei uba im ha ka por katkum ki nongthoh jong ka Baibl. Ki ong ba u Job u im shuwa wat ïa u Moses. Namar u Moses u dei ma u ba thoh ïa ka kitab Genesis. Hynrei u Job u im shuwa wat ïa u Moses, bad ka kitab jong u Job nga lah ngan ong ka dei kaba rim tam ha ka Baibl. Wat la ka don hapdeng tam jong ka Baibl, hynrei ka dei kaba rim tam. Bad une u briew um don Baibl. Une u briew um don jingïaseng. Une u briew um don lehse ki jinghikai kum kine kiba phi ïoh ma phi mynta ka sngi. Une u briew, ka Baibl ka da ong shai ba U Blei na bneng u da ai ka certificate ïa une u briew ba u dei u briew ba janai tam ha khmat jong kane ka pyrthei. Briew ba sheptieng ïa U Blei, uba ïeit ïa U Blei, uba im ka jingim kaba riewblei. Bad une u briew u im kat kane ka jingim pynban u ïakynduh ïa ka jingeh, ki jingjia kiba sngewsih. U ïakynduh ïa ka jingïap mynsaw jong ki khun. U ïakynduh ïa ka jingpang kaba shyrkhei ha ka met. U ïakynduh ïa ka jingjia kiba ka don ka jingpluh ïing ha ka ïing ka jong u. Lada phi pule ïa kane ka Baibl, une u briew i kumba u la ïakynduh ïa ki jingjia kiba khyllah, kiba kam dei ban jia ïa u briew ba shakri Blei. Bad une u briew kaba khatduh u poi ïa lade ha ka tohjaw naduh khlieh haduh kjat. Na ka burom kaba u don, na ka spah kaba u don, baroh ka um lut. Bad tang khyndiat sngi une u briew u poi sha ka jaka kaba poh tam, ka jaka kaba kordit tam. Bad nga pule na kane ka Baibl nga ïohi ba une u briew u kren ïa kine ki ktien da u don ha ka jaka jong ka jingjia kaba ym tip shuh kumno ban leh. Ngan pule phi na ka kitab jong u Job ka lynnong kaba 23. U Job u la ïathuh bad u la ong, wat ha kane ka sngi ka jingkhñium jong nga ka long ka jingïaleh pyrshah, ka jingshoh ïa nga ka kham khia ïa ka jingud jong nga. Ynda ka jia ka jingjia kaba eh palat, ka mih ka jingkhñium wat na ki briew kiba tip Blei. Ka mih ka jingud. Ngam pynrem ïa kata, U Blei ruh um pynrem ïa kata. Wat leit klet ba U Blei u sngewthuh lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei ngan pyni ïa phi na une u briew, ka long ka jingshai ïa ka jingim jong phi. U ong ha ka dkhot kaba 3 jong ka lynnong kaba 23, ngan pule, ka ong, a ban tip hangno nga lah ban shem ïa u, ba ngan ïoh poi wat haduh ka khet bishar jong u. Ngan da khreh ïa la ka kam ha khmat jong u bad pyndap ïa la ka shyntur da ki nia. Ngan da tip keiñ ïa ki ktien kiba un jubab ïa nga bad un sngewthuh haba un ong ha nga. Un da ïaleh ïa nga ha ka jingkhraw bor jong u? Em, hynrei un shahshkor ïa nga. Hangta u bahok u lah ban ïasaid bad u. Kumta la ïoh lait noh junom na la u nongbishar. Phi tip, une u briew u ong ïa kane ka ktien, u ong, hangno nga lah ban shem ïa U Blei? Hangno nga lah ban ïakynduh ïa U Blei ba ngan da poi haduh ka khet bishar jong U Blei, ba ngan pyni ïa kane ka jingeh kaba nga ïakynduh, namar ngam ïoh jubab nangno nangno ruh. Balei nga ïakynduh kat kane ka jingeh? Bad phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, une u briew u ong, hato U Blei un ïaleh bad nga? U jubab hi, u ong, em. Ba don ki briew kiba ong ba U Blei u ai eh, U Blei u tynjuh, une u briew u ong, em. U ong ngan da tip keiñ ba ki ktien ki ban jubab ïa nga bad ngan sngewthuh ïa kaba un ong ha nga. Phi tip, une u briew u poi ha ka jaka kaba U Blei u khlem leh ei ei hapdeng jong ki jingïakynduh ki jong u kiba jynjar, kiba eh tam. Kaei kaba eh ïa ka jingim jong u briew ka dei kata ba phin da shakri ïa U Blei. Ynda phi poi ha ka jaka kaba phi ïeit ïa U Blei, bad phi poi ha ka jaka kaba phi sah marwei. Ynda phi poi ha ka jaka jong ka jingpang, ka jingkhrew. Bad ynda phi poi ha ka jaka ba ka hiar lut kaei kaei baroh. Phim nud ban kynnoh ïa U Blei ruh. Phim nud ban ong ba kane ka dei na u Soitan. Phim nud ban ong ba kane ka dei nangno nangno ruh. Phi la pyrshang ban wad lut ïa ki lad baroh bad phi ïohi ym don jubab. Une u briew u ong ba ngan da poi haduh ka khet bishar jong U Blei ngan kylli. Balei Trai katne katne nga ïakynduh? Balei ïap ki khun jong nga da kaba jah burom? Balei me khlem leh ei ei ban ïada ïa ki? Nga duwai man la ki sngi, nga ai jingkñia man la ki sngi, nga ai nguh ïa me man la ki sngi. Hato mem tip, mem ïohi ba ki khun jong nga ki ïap kumto na ka jingïap mynsaw? Ba dei na kata ka daw nga kwah ba ngan kren ïa kane ka khubor kaban long balance, kaba phin sngewthuh, ba phin ym bakla ka jingïadei bad U Blei. Nga shait ïohsngew don ki briew kiba batai. Don lei lei kiba ong ba dei namar ka pop jong phi ba ka jia kumto. Nga kwah phin ym pdiang ïa kata ka ktien namar kata kam don jingïadei na U Blei. Peit u ong kumno u Job. Ba U Blei u khlem leh ei ei. U pyrshang da ka dohnud baroh ban wad ïa U Blei bad ban kylli ban ong Trai balei ka jia. Peit u ong kumno ha ka lynnong kaba 23 na ka dkhot ba 8 u ong. Ha khmih nga leit shaphrang hynrei um don. Bad shadien hynrei ngam lah ban ïohi ïa u. Sha ka diang mynba u dang trei ngam lah ban ïoh khmih ïa u. U buhrieh ïa lade sha kamon ba ngam lah ban ïohi ïa u. Katno ngut na pdeng jong phi phi poi ha kaba kum kata ka jaka? Don ki ïing kiba poi ha ka jaka kaba kim tip shuh kumno ban leh. Phi la phah duwai. Phi la pyrshang ban ïa duwai. Phi la pyrshang lut da ki lad baroh. Phi wad ïa U Blei shakhmat phim shem kumba ong u Job. Nga wad ïa U Blei shadien ruh um don. Nga leit wad ïa U Blei sha ka diang mynba u dang trei hynrei ngam lah ban ïoh khmih ïa u. U buhrieh ïa lade sha kamon ba ngam lah ban ïohi ïa u. Kat shaba phai um lap jubab. Bad ka shu sah sah ka jingmut, ka ktah sah ka dohnud. Don ki briew kiba haba ki ïakynduh ïa ki jingjia kiba ka jia kynsan ha ka ïing jong ki kaba kim poi pyrkhat. Phi tip kaei kaba jia? Ka ktah sah ïa ka dohnud shapoh ba ka pynmong sah ïa ka jingmut jong ki. Na ki shong marwei ki pyrkhat ki jaw ummat. Na ki pyrkhat ïa ki jingjia ba ki thiah mynmiet kim lah ïoh thiah. Ka pynkha ki ka jingjynjar jong ka jingmut jingpyrkhat. Ki sa wan kita ki anxiety, ki sa wan ki depression kiba bun. Bad don ruh ba ka mynsiem bymman ka shim jaka da kata ka jingjia ïa kaban pynlong ïa ki briew ba kin poi sha ka jaka kaba kin rai kut la ka jingim ban ong, ka bha ïa nga ba nga ruh nga ïap namar ngam tip balei ka jia kumto ïa ki bahaïing jong nga. Bad nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi ba phin ïoh mynsiem na kane kaba nga kren. Haba nga pyni ïa u Job, u Job dei u riewblei. U dei u briew ba shakri Blei. Hynrei u ïakynduh kum kane pynban ka jingjia kaba eh ha ka jingim. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat leit lyngngoh balei phi ïakynduh kum katu ka jingjia. Nga ainguh ïa U Blei ba u Job U long ka jingshai ïa ka rukom sngewthuh. Ynda u ong ïa kine ki ktien, nga wad shakhmat ngam shem, shadien ruh ngam lap. Nga leit sha kadiang ruh ngam lap, sha kamon ruh ngam lap. Hynrei une u briew u don ka jingngeit ïa U Blei haduh katta. Phi tip u ong kumno ka dkhot ba 10? U ong, wat lada ïa U Blei ngam lap, ngam ïoh jubab, hynrei u ïohi, u ithuh ïa ka lynti kaba nga ïaid. Hynrei u ithuh ïa kaei kaba nga ïakynduh ha ka jingim. Ynda u la tynjuh ïa nga, ngan mih noh kum ka ksiar. Nga sngewtynnat ïa kane ka lynnong ba u ong, ka kjat jong nga ka la bud thik ïa ki jingjam jong u. Nga la sumar ïa ka lynti jong u bad ngam shym kiar noh. Ngam shym phai dien na ki hukum ki rmiang shyntur jong u. Nga la kham kynshew ïa ki ktien ki shyntur jong u ban ïa ka jingbam kaba donkam. Phi tip kaei kaba ngan ai jingmut ïa phi? Lada phim tip balei ka jia bad phim ïoh jubab, bad balei U Blei u khlem leh ei ei, wat phai dien na U Blei, wat jngai na U Blei. Namar lada phi jngai lei lei na U Blei, hangta phin ïohi kan kut syndon artat ka jingim jong phi. Ngi kwah phin ïohi u Job u ong ïa kine ki ktien, wat lada ïa nga U Blei u khlem jubab, ngam tip balei Trai mem leh ei ei ïa ka ïing jong nga. Bad wat lada u poi kaba kum kata ka jaka, u dang ong ïa kine ki ktien, wat lada ngam tip, hynrei ïa nga u tip, ïa ka jingim jong nga u ïohi. Bad kan da la poi ka por kaba U Blei un jubab, un jubab ïa ka jingim jong nga. Don kum kata ka jingkyrmen, don kum kata ka jinglong jingim. Ngan ong ïa phi kane ka ktien, long positive bad U Blei, long beit bad U Blei, ïeng beit da ka jingngeit bad U Blei. Jia kat kaba jia, ngam tip, ngam sngewthuh lut, ngam kwah ruh ngan kylli namar ngam tip. Hynrei tang kawei, U Blei u tip bad u ïohi. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, une u briew u ong, ki kjat jong nga kin bud thik ïa ki jingjam jong u. Ngan ym kiar noh na ki lynti ki jong u. Bad u ong, ngan kham kynshew ïa ki ktien jong ka hukum jong u ha ka shyntur ka jong nga ban ïa ka jingbam kaba bang. Leh kumta lada phi ïakynduh ïa ka jaka kaba eh, bad haba U Blei u khlem leh ei ei. Phi, ngan buh da kane ka ktien, ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl ba ki don ki jingjia ïa ki briew jong U Blei kiba U Blei u khlem leh ei ei. Na kata ka daw nga shait pyrkhat ïa kane ba don ki briew kiba pyrshang ïa ka ban analyse, ban pyrkhat, ban batai, ban pynshai ïa ki briew. Haba ki ïakynduh ïa ki jingjia kiba kham long, kiba kham i long, kham i sniew. Haba ki ïakynduh ïa ki jingjia kiba ki sngew lehraiñ ruh, teng teng ka pyrthei ka kren beiñ pyrshah ïa ki. Nga ïeng nangne nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit kren kumta. Namar phim tip ei ei ruh em balei ka jia. Lada phi pule na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 14, na ka dkhot kaba 10 ter ter, phi lah phin mutdur ba u Herod u khrai khlieh ïa u Ïoannis. U Ïoannis nongpynbaptis, uba la kha ryngkat bad ka plan jong U Blei ba un pynbna ïa ka lynti bah ka jong U Trai. Dei une uba pyrta shaphang U Jisu ba u dei u khun langbrot jong U Blei, uban sa kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. U dei ma u uba wan ban pynbaptis wat ïa U Jisu Khrist. U dei ma u uba la pynkylla kaba mut ïa kiba bun, ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh ha kato ka por. U dei uba don hapoh ka plan jong U Blei. La set byndi ïa u da u Herod. Bad ha ka sngi kha jong ka khun jong u, la khrai khlieh ïa u Ïoannis nongpynbaptis, bad la rah ïa ka khlieh jong u ha ka pliang, bad la ai ha ka khun ka jong u bad ha ka kmie ka jong ka. Hato phi ju pyrkhat, balei Trai mem ïada ïa u Ïoannis nongpynbaptis? Katto la ïalap ïa me, katto la pyrta na ka bynta jong me, u shah set jail ruh na ka bynta ka jingshakri Blei. Balei mem ïada ïa u Ïoannis? Balei mem intervene, mem leh ei ei, A Blei? Nga buh ïa kata ka jingkylli mynta ka sngi. Balei Trai mem leh ei ei? Teng teng ki jinghikai jong ngi kim long balance. Namar ba phim ïakynduh, phi shu kren na jrong bad phim sngewthuh ïa ka jingmong jong ka dohnud jong kito kiba ïashem. Nga kwah ba ngan kren nangne ba ngan ai ka jingshai na ka Baibl. Bad kane kawei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, balei Trai me shah ba yn pynïap dusmon ïa u Ïoannis? Balei un shah kum kato ka jingïap kaba koit? Balei mem ïada ïa u ha kato ka por? Mem lah, A Blei, mem lah? Sha ngan ong ïa phi, hato U Blei um lah ban ïada ïa u Ïoannis? Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ynda phi ïakynduh ïa ka jingjia, sdang ban sngewthuh ïa ka Baibl. Lehse ngan ym da kren slem ïa kata, ynda ki leit ïathuh ïa sha U Jisu, ba ki ong, ngi la wan tep tang ïa ka met, ïa ka khlieh ngi khlem ïoh. Ka dei ka jingkynjah ïa ka balang ha kato ka por ïa ki synran. Ynda ki wan ïathuh ïa U Jisu, da phi pule lynnong kaba 14 jong u Mathaios na ka dkhot kaba 10 ter ter. U Jisu nga ïohi u khlem ong ei ei ruh em. U khlem ong tang ban shu ong, to ngan sa wan peit ïa ka ïing jong u Ïoannis, lehse ïa ka Elisabeth lane u Sekharaïa em. U khlem ong ei ei wat ïa ki synran, u sngap beit, u phet sha ka jaka wei briew u duwai. Bad u dang leit leh sa ka kambah ban bsa ïa ki 5000 ki briew. Namar ka jingïap ha ka Baibl kam don meaning ïa U Jisu Khrist. La phi ïap don burom, phi ïap suk ne phi ïap jynjar, ka jingïap ka dei ka jingïap. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym dei pyrshang ban batai eh balei ki ïap, balei ki jia kumto. Jisu khlem batai ei ruh em. Ngan da pule ïa phi na ka Baibl. Nga ïohi ïa kane ba ka dei kaba donkam ban shai. Nga pule ïa kane na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 14, ba haba la khrai khlieh ïa u Ïoannis, ka Baibl ka ong, dkhot ba 12, haba ki la wan ki synran jong u, ki la ïarah noh ïa ka met bad ki la ïatep ïa ka bad ki la leit ïathuh sha U Jisu. Peit, jia aïu, dkhot ba 13 kaba bud ka ong, haba U Jisu la ïohsngew ruh, u la leit noh nangta ha ka lieng sha ka jaka kynjah uwei u briew. Haba ki paidbah ki la ïohsngew, ki la ïabud ïa u da ki kjat, bad ki la ïohsngew. Phi tip ne em, u leh kumno hangne? U dang leh sa da kawei pat ka kambah kaba kham khraw. Um don por ban ïakren ïa ki jingjia kiba sngewsih, namar u tip ïa ka jingïap baroh. U tip tang U Blei. U khlem pynshai ïa ki synran ruh. Namar kane ka Baibl ka khlem thoh lut, nga nud ban ong na pdeng ïa ki synran ki kylli, kin ong, balei Trai me khlem ïada ïa ki, balei U Blei um ïada ïa ki? Ka jingkren jong nga mynta ka sngi ka dei, balei Trai mem leh ei ei? Balei mem intervene ei ei ha ka por kaba donkam? Bad nga kwah ngan pyni ïa phi nangne ba phin dup shai. Peit, ngin ïa pule khyndiat ïa Ki Kam jong ki Apostol. Na ka lynnong kaba 12, nga sa ïoh jinghikai bha ïa kane. Da phi pule Ki Kam jong ki Apostol lynnong kaba 12, naduh dkhot ba nyngkong ka ong, hamar kata ka por u Herod Syiem u la sei la ki kti ban pynjynjar ïa kiba na ka balang. Bad u la pynïap ïa u Jakob u para u Ïoannis da ka waitlam. Ïa u Jakob u don ha ka balang kaba khlaiñ. U don hapoh ka jaka kaba biang. U don ha ka por ba U Mynsiem Bakhuid u khih da ka bor hadien ka Pentekost. Nga lah ngan ong ba u Jakob u la dei ban dumok ïa kano kano ka bor jingïap ba kan ym ktah ïa u Jakob. Hynrei U Blei u khlem leh ei ei. Bad u Jakob u ïap da kaba khrai khlieh, kaba sngewngiew. Balei Trai mem leh ei ei ïa u Jakob? Bad ka Baibl ka shu thoh tang kumta. ba u Herod u pynjynjar ïa kaba na ka balang ba la pynïap u Jakob, u para u Ïoannis da ka waitlam. Phin kylli kumno? Tharai kane ka balang kan shong noh ban ïa kylli ïa ka daw balei u ïap, ba ngin ym shakri shuh ïa U Blei. Phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, phi tip? Baibl ka ong haba ki la ïohi ba ka pynsngewbha ïa ki Jiw, u thew ban kem sa ïa u Petros ruh. Ka dei ka sngi u kpu ba khlem thiat. Bad haba la lah kem, u la set ha ka ïing byndi ba la aiti ïa u ha ki 16 ngut ki shipai ban ap phira ïa u. Bad da mut ynda la lah niam ka jinglait ban pynmih ïa u ha u paidbah bad ban pynïap ïa u Petros. Namar ka pynsngewbha ïa ki Jiw. Baibl ka ong namar kata la pynsah ïa u Petros na ka ïing byndi, hynrei la pynlong ka jingduwai ba shitrhem da ka balang ha U Blei na ka bynta jong u. Bad phi pule ka Baibl, haba u Herod u sa pynmih noh ïa u ha katai ka miet, u Petros u dang ïoh thiah hapdeng ar ngut ki shipai ba la khum da ki artylli ki kynjri bad ki nongap ha khmat ka jingkhang, ki ap phira ïa kata ka ïing byndi. Ha khmih, u angel U Trai u ïeng hajan jong u bad ka jingshai ka la tyngshaiñ ha kata ka kamra. Te u la kyntuid na ka kdung jong u Petros, u da kyrsiew, u da ong, to ïeng kloi kloi. Te ki kynjri jong u ki la hap noh na ki kti ki jong u. Lada ngan pule lut kan slem, ngan shu ong ïa phi. La pyllait im ïa u Petros na u juh briew ba pynïap ïa u Jakob. U Blei u leh ei ei ha kane ka miet ba u pyllait, u phah da u angel. Bad u Herod u khlem lah bat ïa u Petros. Ngan ong sa kane kawei ka ktien ha kane ka por. Balei Trai ïa u Jakob me khlem pyllait bad ïa u Petros me pyllait? Balei me leh kumne, A Blei, ïa uwei me ïeh, ïa uwei me sumar? Phi, ka dei kata kaba nga kwah ba ngin ïakren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba phin dup nang ban ïar ka jingmut haba phi ïaid bad une U Blei. Ba phin ym shong pyrkhat marwei, balei Trai ïa nga, balei me khlem jubab ïa nga, balei Trai ba phi shu shong jynjar. Bad don ka por lei lei phi poi sa sha ka jaka kaba phi kum kren bakla bad phi khñium sa ïa U Blei. Bad phi poi ka jaka kaba phi pyrshang ïa kaba ka khlieh jong phi kan ïoh jubab, bad ka khlieh jong phi kan shu dap sa tang da ka jingpyrkhat bad ka jingkylli kiba bun. Bad kan pynpoi ïa phi ha ki jingpang bad ki jingshitom kiba hajar jait. Namar U Blei u khlem jubab ïa u Ïoannis. U khlem jubab haba ïap u Jakob. Hynrei balei Trai me pyllait ïa u Petros? Don ba hikai, nga ïohsngew ba ong ba u Petros don kiba ngeit kiba duwai, katba ïa u Jakob ki khlem duwai. La phi pule lut ïa ki Kam ki Apostol, ka balang kaba nyngkong ka dei kaba duwai man la ka sngi. Kane ka balang ka la ïaid hapoh ka jingduwai, kiba ngeit baroh ki dei kiba duwai. Ka don ka por kaba phi duwai katno katno i khlem khiah. Ngi la duwai ïa ki briew kiba bun, ba don ruh kiba khlem ïoh jingpynkhiah. Ki la aiti, ki la ngeit, ki la pdiang ktien ka jong U Blei, ki la shakri ïa U Blei. Ngi la kren ktien ka jong ka jingngeit ba i dei beit ban khiah, hynrei khlem khiah, ne kumno? Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin long balance da kaba phin tip ïa ka jingshisha na kane ka ktien ka jong U Blei. Phin ym pat ïoh jubab lut ha kane ka pyrthei. Tang ba ngan pyni ïa phi ka lynti na ka ktien ka jong U Blei. Lada ngan pyni ïa phi sa khyndiat namar nga dang don por. Lada phi peit ïa ka kitab Daniel, ïa ki artylli ki jingjia, ïa kine ki saw ngut ki briew, u Shadrach, Meshach, Abednego bad ïa u Daniel. Kine ki don ha ka por ka jong u Nebuchadnezzar, u nongsynshar lahduh ha kato ka por. Ki don ha ka ri Babilon ha ka jinglong mraw. Bad phi tip ïa kane ka jingjia ba ki dei ki briew kiba ïeit shisha ïa U Blei. Ki dei ki briew kiba da ngeit shisha ïa U Blei, kiba da bat ïa ka jinglong jingim, ka jinglong mynsiem kaba biang tam. Bad haba ki ïeng ha ka jingngeit jong ki, u Nebuchadnezzar u challenge ïa ki, U challenge syndon ïa U Blei. Bad ha kaba khatduh u thaw ïa kato ka lawarding kaba la pynkhluit hynñiew shah. U Shadrak, Meshak bad Abednego ki ïeng ha ka jaka ban ngeit ïa une U Blei uba im, uba lah ban pyllait ïa ki na ka lawarding. Hynrei U Blei u khlem pyllait. U khlem pyllait ïa ki. Wat leit pyrkhat da kumwei. Wat leit mut, lada phi pule ïa ka Baibl phi hap ban tip ïa ka jingshisha. U khlem pyllait U Blei ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego. La khum bad kti bad kjat, la bret ïa ki hapoh ka lawarding. Ki hap rung ha ki lawarding. Na kata ka daw, lada phi shakri U Blei, lehse ban da dei ma ngi ong, balei Trai mem leh ei ei ban pynkiar ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego na ka lawarding, ba kin ym dei ban rung hangto hapoh. Namar ki don jingngeit kaba skhem ïa me. Hynrei u khlem leh ei ei, u ïeh ïa ki. Bad ki hap ban rung. La bret shisha ïa ki ha ka lawarding. Phi, ki don ki jingjia kiba, kumba nga la kren naduh ba sdang, kiba phim tip balei. Balei U Blei um leh ei ei. Sa kane dei kawei ka jingjia ka dei, Trai, me pynrung ïa ki ha ka lawarding katto ki ngeit. Bad me khlem ïada ïa ki, me khlem pyllait ïa ki hashwa ba kin rung. Ki hap ban rung to hapoh. Phi, kata ka dei ba nga kwah ngan ong ïa phi, phi hap ban long balance haba phi shakri ïa U Blei. Ki don kiei kiei kiba phi duwai U Blei u khlem pyllait, phi hap ban rung lyngba kito ki jaka kiba eh. Ïa ki khun Israel u khlem pynïaid na suiñ, u plie, u plie ïa ka duriaw basaw, u plie ïa ka duriaw basaw, u pynlong lynti na ka duriaw basaw. Phin hap ïaid lyngba. Balei Trai mem leh ei ei ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego? Ki hap ban rung. Hynrei ynda la rung hapoh, U Jisu u don lypa hapoh. Phi, ki don ki jingduwai kiba U Blei u jubab noh bad phi khlem rung lawarding. Hynrei ki don ki jingduwai kiba U Blei u khlem leh ei ei, phi hap rung ha ka lawarding. Tang ban da phi rung hapoh lawarding, u la dep don lypa ha lawarding. Bad ka lawarding ka dei ka jaka ïaid kai haba don U Blei hapoh jong ka. Bad ynda la mih nangto, phi ïohi u Nebukhadnessar bad ki riewkhraw baroh ki hap ban kohnguh ïa ka jingngeit ka jong u Shadrak, Meshak bad Abednego. Balei Trai me khlem leh ei ei? Namar U Blei u don ka plan ïa kaban kyntiew ïa phi sha kham shajrong. U kwah ban ïoh burom na ka jingim jong phi. Lada phi pule kitab Daniel lynnong kaba 6, ka jia kumjuh ïa u Daniel, u duwai lai sien shi sngi. U dei u briew u bym don ba lap ïa ka jingduna jong u. Hynrei une u briew, U Blei u khlem leh ei ei, la bret ïa u ha ka krem ki sing. Balei Trai me khlem pynlong ïa u Daniel ba un lait? Balei mem ïada ïa u ba un ym hap ban leit shong ha kato ka miet ha ka krem ki sing? Ïa u Daniel ruh U Blei u khlem pyllait. U hap ban rung ha krem ki sing. Tang ban da u rung, ki sing kim lah leh ei ei. Namar U Blei un ym shah ban ktah ïa ki briew kiba don jingngeit. Nga ainguh ïa U Blei namar kata. Phi, da phi ïaid bad U Blei kam dei tang kawei ka lynti. Da phi ïaid bad U Blei ki don shibun ki nongrim na ka Baibl kiba nga duwai ba U Blei un plie ki khmat jong phi mynta ka sngi. Ïa u Ïoannis u khlem pyllait, la khrai khlieh. Ïa u Jakob khlem pyllait, la khrai khlieh, katba ïa u Petros u pyllait. Shadrak, Meshak bad Abednego khlem pyllait ïa ki, ki hap ban experience ïa ka lawarding. Tang ba u la dep don lypa hapoh, u Daniel u hap ban rung ha krem ki sing. Tang ba U Blei u khlem shah ïa ka ban ktah ïa u. Hynrei ynda ki mih nangto, ka don ka jingkyntiew kaba khraw ka jong U Blei. Te ka daw nga kwah ngan ai kane ka jingkren mynta ka sngi. Balei Trai me khlem leh ei ei? Sha ngan pyni ïa phi kawei ka lad. Ngan ym kren jrong palat. Lada phi pule kane ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ngan ai kawei ka ktien kaba khraw na ka Baibl. Lehse ngan buh da kane ka jingkylli: Phin leh kumno haba U Blei u khlem leh ei ei? Phin leh kumno haba U Blei u khlem leh ei ei? Don kiba shim ki rai kiba bun haba U Blei u khlem leh ei ei. Haba u ïeh beit kumto, haba u shah ïa kato ka jingjia kumto, haba phi hap ban rung lyngba ki lawar ding, ki krem ki sing kiba bun jong ka jingim jong phi, phin leh kumno haba U Blei u khlem leh ei ei? Ngan jubab ïa phi tang na kawei ka dkhot na ka Baibl. Bad kane ka dkhot ka dei kaba nga la ju kren kham bun sien ha kane ka YouTube channel, kaba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga, kaba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingshakri Blei. Bad ïa kata ka jubab ngan jubab na ka jingthoh ka jong u Apostol Paul. Ngin ïa pule na ka jingthoh kaba u Apostol Paul u thoh ïa ka shithi kaba ar ka jong u sha u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 12. Nga kwah ba kane ka dkhot kan long ka jingmyntoi ïa ka jingim jong phi. Ba lada phi poi ka jaka kaba phim tip balei Trai ka jia kumto ïa nga, balei nga hap ban shah kat kine ki jingeh ha ka jingim jong nga, balei Trai me pynrung ïa nga ha kine ki jingjia, bad balei me khlem leh ei ei? Phi pule na ka Baibl, 2 Timothi lynnong ba nyngkong, dkhot ba 12, u Apostol Paul u ïakynduh shibun kiei kiei. Bad u don ka jubab. Ka jubab kaba u Apostol Paul u ai ka dei kaban ïarap ïa phi shirta. U ong ha ka dkhot kaba 12: Namar kane ka daw nga shah ïa kine kiei kiei, pynban ngam sngew lehraiñ. Nga da kham hala ïa kata ka ktien, namar nga kwah ba kan da rung sha ka dohnud jong phi mynta ka sngi. U ong ïa kine ki ktien: Namar kane ka daw nga shah shibun kiei kiei. Phi, wat leit mut ba U Blei u khlem leh ei ei ba u shu sngap. U Apostol Paul u ong ïa kine ki ktien: Namar ka don ka daw ba nga shah ïa kine kiei kiei. Phim lah phin sngewthuh lut balei ka jia kum kato kaba khlah ïa ka ïing jong ngi. Ka don ka daw, u ong u Apostol Paul. Phi la shakri ïa U Blei, phi la ïaid bad U Blei, ka don ka daw. Balei ka jia? Bad u ong ïa kine ki ktien: Namar kane ka daw nga shah shibun kiei kiei ha ka jingim. Bad u ong ïa kine ki ktien: Ngam sngew ei ei, ngam sngew lehraiñ. Nga kwah ba kata ka ktien kan pynkhiah ïa phi, wat leit sngew ei ei. Lada lah, ngan ong ïa phi, ïa kaba phim tip balei, te balei phin pynjynjar ban wad ïa ka jubab? U Apostol Paul u ong, wat la nga shah shibun kiei kiei pynban ngam sngew ei ei. Haba ong ngam sngew lehraiñ, ka mut ngam don jingsngew ei ei. Namar nga tip ïa ka daw. Phi tip u ong kumno? U ong ïa kine ki ktien. Kaba nyngkong tam u ong, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit. Ha kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ba kan da shong ha ka dohnud jong phi. Nga kwah kata kan ka dei ka jinglong mynsiem kaba shisha haba ngi shakri ïa U Blei. Ngi shah shibun kiei kiei. Bad teng teng ngi shah sngew lehraiñ. Sngew kumban ong, ym sngew nud, peit ïa ki briew ba phi ïakynduh kum kito ki jingjia ha ka ïing jong phi, bad ka leit jingïaseng, bad ka duwai, bad ka pyrshang shakri ïa U Blei, bad ka pyrshang leh ïa kaba dei, hynrei jia pynban ka jingjia kaba la sngew lehraiñ ha ka ïing, bad teng teng phim sngew nud, peit. Ïoh ïa kane ka ktien mynta ka sngi, phin leh kumno haba U Blei um leh ei ei? U Apostol Paul u jubab u ong, wat la nga shah shibun kiei kiei, ngam sngew lehraiñ. Phi tip u ong kane ka ktien, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit. Lada phi la ithuh shisha ïa U Blei ha ka jingim jong phi, lada phi la ithuh shisha ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi, nga kwah ha kane ka por ba kane ka ktien kan kyrkhu ïa phi. Ba lada phi la ithuh shisha ïa U Jisu Khrist, wat nym sngew ei ei. Namar U Blei u lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim jong phi, lada phi la ithuh ïa U Trai. U ong hangne, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit, bad nga da ngeit skhem ba u long uba lah ban da ïa kata kaba nga la aiti ha u hamar kata ka sngi. Phi tip ka mut aïu kane? Ka mut nai kit palat ha ka jingim jong phi ïa kaei kaei kaba phi ïakynduh ha ka jingim. Shu ngeit ïa une U Blei uba phi la ithuh, aiti ha u. Kumba ong ka kitab Salm, ka lynnong kaba 46, dkhot ba 10, u ong, shu sngap jar ha khmat jong une U Blei, bad shu ithuh bha ba u long U Blei. Phin ïohi kata ka ktien kan pynkhiah ïa phi. Apostol Paul u ong ne, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit, bad nga da ngeit skhem ba u lah ban leh ei ïa kata kaba nga la aiti ha u hamar kata ka sngi. Kaba jia ka la jia, kaba phi la ïakynduh ka la dep ïakynduh, nai sngew lehraiñ. Ngan ong beit da kane ka ktien, lada ka long kaba lah, khliap noh, klet noh, ïaid shakhmat. Namar phin sa tip ïa ka jubab ha kawei ka sngi. Namar phi la ithuh ïa U Jisu Khrist. Bad wat leit kit ei ei ha ka jingim jong phi. Phin ïohi U Blei un sdang sa ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka ïing jong phi. Don kiba duh noh ïa ki kmie ki kpa, don kiba duh noh ïa u lok ïa ka lok, ki khun ki kti, don kiba ïakynduh ïa ka jingpang kaba shyrkhei, don kiba ïakynduh kiba bun ki jingïakynduh. Bad phi poi ka jaka kaba phi sngew lehraiñ, phi sngew sih sah, phi kren sah ïa kajuh. Nga tip ba U Blei uba ngi shakri u sngewthuh lut. Nga shait sngewtynnat ïa ka shithi ka jong ki Hebru haba ka batai shaphang U Jisu Khrist ha ka lynnong kaba 4, da phi pule dkhot ba 14 ka ong, namar kata ngi don u rangbah lyngdoh uba khraw, uba la leit lyngba ïa ki bneng, U Jisu Khun U Blei. To ngin ïa bat skhem ïa la ka jingphla, namar ngim don u rangbah lyngdoh u bym lah ban ïasngewlem bad ki jingtlot jong ngi, hynrei ïa uba la pynshoi kiei kiei baroh syiem ïa ngi, hynrei khlem pop. Namar kata to ngin wan da ka jingshlur sha ka khet jong ka jingaiei. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ngi don ïa u rangbah lyngdoh uba long U Jisu Khrist, uba la leit lyngba ïa ki bneng, uba la ïap, uba la mihpat, uba la shah ïa ki test baroh ha ka jingim. U sngewthuh ïa ka jingeh jong phi. Balei Trai me khlem leh ei ei? Ka jubab jong nga mynta ka sngi ka dei, wat sngew ei ei lada phi la ithuh ïa U Trai. Nga kwah phin kham ithuh ïa U Blei lyngba kane ka jinghikai. Nai kylli balei. Namar U Blei u don la ka plan ha lyndet jong ka jingjia baroh. U Blei u don la ka jong ka jingthmu. U don la ka plan ïa kaba ka jingmut briew jong phi kam lah ban sngewthuh. Bad nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por namar nga tip ïa kane ka jingshisha. Nga kwah ba phin ym ïaid ha ka jingpynrem. Nga kwah phin ym ïaid sah ha kato ka jingmong ïa kato ka jingjia kaba la dep. Nga kwah phin tip ban ong kumba ong u Job, wat lada ngam tip balei U Blei u khlem leh ei ei, hynrei nga tip ba U Blei u tip ïa ka jingim jong nga. Un pynmih noh ïa nga kum ka ksiar ha kawei ka sngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Haba u khlem ïathuh ïa phi balei, nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por, shu ngeit skhem ïa uta uba phi la ithuh. Kan wanrah ka jingsuk ïa ka jingim jong phi. Ngan duwai noh ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng nangne, A Blei, nga sngewthuh haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong me, ba kane ka ktien kan ïarap ïa kito ki briew kiba don hapdeng ka jaka kaba eh. Kane ka ktien kan kyrkhu ïa kito ki briew kiba don ha ka jaka kaba kim ïoh jubab ha ka jingim jong ki. Nga duwai mynta ka sngi, men weng noh ïa u lyoh uba dum na ka jingim jong ki. Weng noh ïa ki jingkylli baroh, A Blei jong nga. Pynlong ïa ki ba kin kham ithuh ïa me. Ai ba da u Mynsiem Bakhuid men pyntngen ïa ki, men ïarap ïa ki ba kin lah ban jop noh ïa kata kaba la dep, bad ba kin sdang ban shim ïa ka sienjam jong ka jingngeit, ban shakri bha ïa me, ban ithuh bha ïa me, bad ban shaniah lut ïa me, ban ym kit ei ei ïa ka jingim jong ki. Hynrei ba kin nang ban ngeit, bad ba kin ym sngew lehraiñ haba ki ïakynduh shibun ki jingïakynduh ha ka jingim. Nga duwai men pynlong ïa ki ba kin kmen naduh mynta ka sngi, ba kin lah ban ïeng joit bad ban ïaid biang shakhmat da ka jingim kaba shisha kaba thymmai. Trai, ngi da ngeit, A Blei, me don ka plan ïa ka jingim jong ki. Men sei na ka jingim jong ki ïa kaei kaei kaba khraw haba ki jied ban ithuh ïa me, wat hapdeng ki jaka kaba kim tip shuh balei ka jia ïa ka jingim jong ki. Trai, nga ngeit ba kane ka jingduwai bad kane ka jinghikai kan long ka jingkyrkhu ïa kine ki briew. Nga ai lut sha me ka burom, ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Khublei shibun. Nga kyntu biang ïa phi ba phin ïai sngap ïa kane ka jingkren lyngba ka YouTube channel kaba ngi pyllait. Bad ïai sngap ruh ïa kane ka jingkren kaba ngi ai lai sien shi taïew hapoh kito ki local channel. Ha ka sngi Friday ha ka 6 baje, Saturday 6 baje, bad ha ka Monday ha ka por 7 baje. Ha ka Sunday ngi khlem pyllait ïa ki local channel, namar ha ka por 4 shiteng thik ngi don ka online kaba ngi pyllait hapoh ka YouTube, bad da ki hajar ki briew ki sngap ïa kato ka jingseng. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.